Paralok, kumba phi tip ba i Phila i la ïohi ïa u Joe ba pule ka file bad i ong ha la jong u Joe u dei u briew ba bit. Shisha ne u shu ak. I Phila i la sdang ban wad jingtip shaphang u Joe naduh kata ka sngi. Kumta u Joe pat ha kawei ka step u dang wan office. U Joe u la rung ha office full confidence, la sngewnang bha namar la dap kumba shi bnai ei u Joe u la trei bad i Phila. Mar shu rung ha office u Joe u ai khublei lut ïa baroh ki nongtrei, u wish good morning lut ïa baroh ki nongtrei, ki la ïarkhie ïa u Joe. U Joe u kylli lut na baroh, phi ïasong jingtah aïu? Kumta duh kawei ka computer ha office, i Phila i mut khot nongshna. Hynrei u Joe u ong, balei khot nongshna, don katne u handsome hajan phi ruh. I Phila i ong, wat ak ba nang. U Joe u ong, peit ngan shna kumno, nga tip ba duh kaei. Kumta ynda u Joe u la pyrshang ban shna kata ka computer, ka lip syndon, jaka ban duh tang malu mala, mynta ka la duh bun. Kumta i Jane, i Lucky bad i Phila bad baroh ki nongtrei ki la ïapler lut ïa u Joe. U Joe um nang leh ei shuh, u la lehraiñ. U ong, ap, ngan leit khot hi noh nga ïa u nongshna. Baroh ki ïarkhie ïa u Joe ha kata ka sngi. Kumta i Phila katba dang mih ki sngi i shu peit ïa u Joe namar baroh baroh ki kwah ban ïajan bad u. Hynrei sharieh sharieh i Phila i dom namar i la sdang ban ïeit ïa u. Ha kawei ka sngi i Phila i la thait palat ba i treikam baroh shi sngi. I shong ha office, wan u Joe bad u buh ka um halor miet. U Joe u ong, shim, dih kane. I Phila i peit ïa u Joe, i ong, nga khlem pan. U Joe u ong, nai ak syn than, shim dih ban jah thait. Kumta i Phila i dih kata ka um bad ka rkhie artat ïa u Joe. I Phila i hikai ïa u Joe kumno ban thoh email ïa company baheh baheh ban ïakren kam. U Joe u peit bha, u sngap bha kumno i Phila i hikai ïa u. Kumta i Phila i ong, shim thoh phi ka email shuwa ban send, sa ong ïa nga khnang ba ngan ïoh check, ïoh phi bakla mo. U Joe u ong, to Phila. Kumta u Joe u thoh, Dear company, ma nga u Joe ba trei bad i Phila. Phi lait ne em ban wan meeting bad ngi lashai? Bad nga dap da ka jingkmen ba nga thoh kane ka mail ïa phi sha. Lada phi pdiang kane ka mail ba send nga ïa phi ban long meeting lashai, nga kular ïa phi, ngan pynbiang lut ïa phi na dong sha dong. Bad nga kular ngan sumar bha ïa phi bad ka company phi ruh kumjuh. Bad u Joe u thoh haba khatduh, with love from Joe, u crush jong i Phila. Kumta mar shu dep thoh, u Joe u ong ïa i Phila, babe, la dep thoh. I Phila i ong, me khot ïa nga? U Joe u ong, nga ong bhabriew la dep thoh. Ynda i Phila i pule kata ka mail ba thoh u Joe, i ïapler marwei marwei hangta ha office, i la pat ka kpoh, i la shu rkhie ïa u Joe. I Phila i ong, phi thoh love letter ne kumno Joe? I Phila i shu rkhie marwei marwei bad u Joe u shu peit sah ïa i Phila. Namar ba i skwin bha lada i kmen. U Joe u la ïeit ïa i Phila, um nud pat ban ong. U wan da kawei ka kam, pynban long man da kawei ka kam. Sa kawei ba i Phila i dukhi, u Joe u tieng ïa i. Kumta i Phila i kwah beit ïa u Joe ban trei hajan jong i. Lada um don hajan jong i, i khot beit, ai kam beit, ba kumno kumno ruh, tang ba un shong khop bad i. I Phila da ïohi u Joe ba kren bad uno bad uno ha company, i la dom khuid khlieh marwei marwei, i thunum marwei marwei. Hynrei im lah leh ei, namar u Joe um pat dei jong i. I tieng, lada u ïajan bad uno bad uno, ïoh i duh noh. Kum lashai, ngi ïohi kawei ka kynthei ka wan ha office. Hadien ar bnai, baroh ki ïa peit lut ïa ita i kynthei. Ita i kynthei i dei i Sara, i hynmen ar kmie jong i Phila. I Sara i long i briew ba stad, ba bhabriew bha, bad ba smart bha ban treikam. Kumta, mar shu rung i Sara ha office, i Phila i kdup ïa i Sara. I Sara i ong, nga la miss bha ïa phi. Kumta i Sara i ong ïa i Phila, mano ine ba don bad phi? U Joe u rkhie, u ong, ma nga PA jong i Phila. Kumta i Sara i khublei kti ïa u Joe, i ong, phi kyrteng kumno? U Joe u ong, nga kyrteng Joe. I Sara i ong, ka kyrteng kaba rit kaba ma bha. I Phila i shu peit ïa u Joe bad i Sara ba ki ïarkhie. I la bushni, hynrei im lah leh ei. Shiteng sngi, la dei por bam, I Sara i shong hajan u Joe. I Phila i shong pyrshah u Joe bad i Sara. Bad u Joe bad i Sara ki ïakren kai, ïarkhie. I Phila i shu peit bad i Jin bad i Lucky ki shu ïarkhie i Phila. Namar ki la ithuh ba i Phila i la ïeit palat ïa u Joe. I Sara i ong ïa u Joe, balei phi shu rkhie beit, shu kmen beit? U Joe u ong, ngam don por ban sngewsih. I Sara i ong, da wan ka jingeh pat. U Joe u ong, da wan ka jingeh ruh nga rkhie shuh shuh. Kumta i Sara i ïap ler. I Phila im sngewlah shuh ban peit ïa u Joe bad i Sara ba ki ïajan. I Phila i ong ïa u Joe, chol ïa leit noh ngi, ngi ïa bun kam palat. I Sara i ong, ap shuwa seh, nang shu dep bam ruh. I Phila i ong, em, ngi bun kam palat mynta sngi. I Phila i la ïeng bad leit noh. U Joe ruh u bud nadien nadien jong i. I Sara i shu peit, i ong, ler palat utei u guy. I Jin bad i Lucky ki la ïap ler ïa i Sara. Kumta i Phila i ong ïa u Joe, phi wat ïajan than bad ka para nga, ngam sngewtynnat. U Joe hangta u tension marwei marwei. U ong, nga dang shu kynduh mynta sngi, tang ithuh ruh ngam ithuh. Ngan ïajan ïa u ko haba la don phi ruh. Ka Phila ka ong, ngam tip kita kita, shu ngeit kaei kaba nga ong. U Joe u ong, imat don ka daw, la jealous na Phila. I Phila i sngap beit, im jubab re. I Phila im kwah ba u Joe un ïajan bad no bad no. I tieng bha ïoh i duh ïa u. Kumta i Sara ha office pyrkhat ïa u Joe, i rkhie marwei marwei. I kynduh tang shi sngi ïa u Joe, i la sdang ban itynnad ïa u. I Sara i phone ïano ïano, i ong, wat jingtip shaphang jong u Joe, nga kwah tip u dang marwei ne kumno. Kumta u Joe u ïeng dih sha bad i Phila bad i Sara. Baroh arngut ki ïa peit ïa u Joe. U Joe u la mwer ha kata ka sngi. U ong, phi seh wat peit kumto, ngam sngewtynnat. Kumta i Sara i rkhie. Kumlashai i Sara i rah coffee ïa u Joe. U Joe u lyngngoh, u ong, khublei shibun mo. I Sara i ong ïa u Joe, phi pher bha Joe. U Joe u ong, baroh hi ki ong kumta. I Sara i ong, nga itynnad ïa ki briew ba long pher ba smart. U Joe u ong, phi ruh wat wan ailad, i ong, nga thep ha khrum jingthiah. I Sara i ong, kaei kata khrum jingthiah? U Joe u ong, sa kylli na i Phila. Kumta i Sara i leit shabar ba don i Phila. I ong, balei Phila? U Joe u ong, wat wan ailad ïa nga, i ong, nga thep ha khrum jingthiah. Kumta i Phila, i Jin bad i Lucky ki la ïap ler. I Phila i ong, u Joe nyngkong por kynduh ïa nga, u dom ïa nga, u ong wat peit ïa nga, ngam mon kum ïa phi. U ong ïa nga, kumba phi lei, nga dang thep kai khrum jingthiah. Kumta baroh ki ïarkhie lut. Bad i Sara i la jur ka jingkwah ïa u Joe. I ong ha khmat i Phila bad i Jin, ngan trap utu u Joe haban da ïoh. Bad i leit noh. I Jin i ong ïa i Phila, congratulations, phi la jealous em? I Phila i ong, em. I Lucky i ong, balei pat phi peit ïa i Sara kumba dei ka ksuid ka nongshun ïa phi? I Phila i sngap beit, im ai jubab. Kumta wan u Joe ha kamra i Phila. I Phila i ong, bang utu coffee ba ai Sara. U Joe u ong, o bang ha kin. I nang bha i Sara ban shet. I Phila i ong, kane ka dei ka office ma, da kynmaw, ym dei jaka picnic. U Joe um tip ba ka Phila ka dom ïa u. U ong, ni tang ni coffee ruh, ni bib lei ba dom bieit bha. I Phila i ong, kaei? Kumta u Joe u rkhie, bad mar shen rkhie u Joe, i Phila i la um ka mynsiem. Te ha kawei ka sngi, jur bha u slap. Katba u Joe dang ïeng kai, peit kai shabar, wan rung i Sara bad i ong, phi dei ïa u Joe bad i Phila? U Joe u ong, ngam dei ei. I Sara i ong, phi ïada bha pat ïa i Phila, phi ïajan bha pat. Ïa nga pat phi leh jngai bha. I Sara i peit ha khmat u Joe i ong kumta. U Joe u peit ïa i Sara u rkhie. Kumta rung i Phila ha kamra u Joe bad ïohi ba don i Sara. I Phila i la dom bha, tangba i sngap beit. U Joe u la sngewthuh ba i Phila i la mong. Im lah peit ïa u bad kawei ka kynthei. Kumta i Phila i batai ka kam ïa u Joe ban leh bad i mih noh. Ynda la miet i Sara i kren phone. I ong ta phone, phi la tip lut shaphang u Joe? Uta ba kren phone u batai tang malu mala, um tip ei ei shaphang u Joe. U wan naei, u sah shaei, u batai thik kumba kiwei ki tip. Kumno i Phila i kynduh. Tang kumto hi i Sara ruh i ïoh jingtip. Ha kawei ka step i Phila i la rai ban pynpaw ïa u Joe ba i ïeit palat ïa u. I la leit hajan jong u, hynrei ka ego jong i kam ailad ban ong kumta. I shu kren malu mala ïa u Joe. U Joe u la sngewthuh hynrei u sngap beit. Wan i Sarah i ong, thait phi Joe, slap khriat ha ka bneng ruh. U Joe u rkhie. Kumta i Sarah i bat ka kti u Joe. Ïa phi la ïohi, i la mong bha. Ïa phi la ïaid noh bad i leit noh sha kamra lajong. Kumta i Sarah i ïarap ïa u Joe ha ka kam khnang ba u Joe un suk. Ki ïarkhie arngut arngut. U Joe u kren kai ïa i. Kumta ïa phi la i shu peit ïa ki. I Jane i ong, khie leit hajan, khot ïa u Joe. Ïa phi la i ong, ym donkam, ngam donkam ïa u. Ïa phi la bad i Jane ki peit sah ïa u Joe bad i Sarah. Ïa phi la im lah shah shuh, i leit bad khot ïa u Joe. Bad i ong, ïa leit trei bad nga. I Sarah i ong, long kumno da trei bad nga? Ïa phi la i ong, nga tip nga kumno ban hikai ïa u Joe. Ha kata ka sngi ha office baroh ki ïohi lut ba ïa phi la i la ïeit shisha ïa u Joe. Bad ïa phi la ruh ha kata ka sngi i sngewthuh ba i kham lah set shuh, kham lah buhrieh shuh ïano ïano ruh ba i ïeit ïa u Joe. Ynda la miet ïa phi la i thiah jingthiah, pyrkhat marwei marwei, ïaw marwei marwei. I mut ba ïa u Joe in sa duh namar ba bun palat ba mon ïa u. Ban ong ïa u ruh im nud. Kumta ha kawei ka step u Joe u shong ha dukan sha harud surok. Wan uta u nongaisha u ong, i pher bha ïa i Joe mynta sngi. Pyrkhat ïano ko? Pyrkhat samla ne? U Joe u ong, hooid ken. Artylli ki bor ki leh jan ïa nga, ki rkhie ïa nga. Ngam tip pat mano ba rkhie shisha. Uta u nongaisha u ong, phi handsome palat te Joe ta ka daw. Sa bym best jinglong ruh, baroh hi em ba mon lut. Kumta u Joe u rkhie bad u leit noh sha office. Katba i Sarah i dang treikam ha office, don ba phone ïa i. Uta ba phone u ong, madam, ngi la tip ïa i shaphang u Joe. Uta u nongphone u la batai lut. Kumta ka dur i Sarah ka la pher. Bad i Sarah i ong ha la jong marwei marwei, balei i Joe i buhrieh ïa ngi? Kumta i Sarah i sngap beit, i kham pat ïathuh briew ïano ïano ruh. I kwah ban tip balei u Joe u wan hangne company jong ki. Katba i phi la pat ha kawei ka miet, katba i dang thiah, phohsniew ïa u Joe ba u la ïathoh bad kawei ka kynthei. I phi la i ïam nangta jingphohsniew haduh da ïam sha pyrthei ruh. I phi la i kyndit, i ong, nga ïeit shisha ïa u Joe, ngam lah ban im khlem u. Kumta i phi la shiteng miet i mih na ïing bad i leit sha ïing u Joe. I call ïa u Joe, u Joe um pick. Kumta i phi la, katba i dang ñiah kali ha surok, bom sa u slap, jur sa u pyrthat. I phi la i shu ïam beit hangta bad da ñiah kali. Ynda i la poi ha ïing u Joe, u Joe u lyngngoh, balei katta miet phi wan shane? I phi la i ong, balei nga phone phim pick? U Joe u ong, la ïohthiah te la katta baje. Nga shu kyndit mynta. Kumta i phi la i peit ïa u Joe bad i ong ïa u Joe, nga ïeit palat ïa phi. U Joe u ong, nga tip ken, balei ba wan katta miet, da don riewsniew pynneh noh. I phi la i ong, nga tieng palat. Ïoh nga duh ïa phi, nga phohsniew ba phi ïathoh bad kawei ka kynthei. Kumta u Joe u la isynei palat ïa i phi la. U kdup ïa i, u khroh ïa i. Bad na kata ka sngi ka dei ka sngi ba la sdang ka jingïeit jong ki. Kum lashai, ynda ki la poi ha office, baroh ki lyngngoh, i phi la bad u Joe ki wan lang. U Joe u bud nadien nadien i phi la. I Jane bad i Lucky ki la sngewthuh ba i phi la bad u Joe ki la ïaid. I phi la i la pher bha, i la sdang ban lehraiñ ïa u Joe. Im ju kren shuh da ka sur kaba heh ruh. I Sarah i shu peit na jngai, ka dur jong i ka pher bha. Bad i Sarah i ong, lada u Joe u tip lut na dong sha dong shaphang kane ka company, baroh kin sa jot lut. Ka Sarah ka la burom bha ïa u Joe. Tang ma ka ba tip u Joe u dei uei. Hynrei kam tip pat balei u Joe u wan hangne ha company jong ki. Ïa paralok, episode 3 ka la kut. Ngin sa ïakynduh ha ka episode 4 ma. Nang ïoh ka met ba koit ba khiah ma. Te lada phi sngewtynnat ïa kane ka episode 3, sa comment, sa like, sa share ma. Ka share eh kaba donkam eh ma. Nang ïoh ka met ba koit ba khiah ma. Iwei bad iwei ha ïing ha sem jong phi, ta kata hi ngi kwah dei ka met ba koit ba khiah. Blei nang kyrkhu ïa ïing ka sem jong phi ma. Nang bit nang biang ka kamai eh. Sa sumar bha ïa la jong bad i BL jong ruh ma. Bye bye. Lada phi sngewtynnat, sa subscribe ma, bad lada phi kwah sngap shuh shuh ki love story, sa click ïa ka video hajrong la buh nga ma. Bye bye. Take care. Bad ka Instagram link la buh hapoh, sa peit hangto description. Ngam mutdur shawei phi.